ngai khuble ya phi baro ki bapet yang ni ka video kumno ngin im ya ka jinget jongi hapdeng ka bakum ka ni ka por kata ka ni ka benta ka banga kwa ban share lem bat phi na ka ktin ka jong play balai badon kam ban kren ha ka ba yadai ba ka jinget jongi menta ban sku thu ya kata ngi don kam ban tip ya ki khatto kat ni ki jing shisha kat kum ka report ki don kumba arphau lai lak ngut ki brio ki bala yo ye ki jingpang covid-19 na kita ki arphau lai lak ngut shilak nrepho hajar ngut ki bala do ye ka jingem jong ki bat kumba nriu lak ngut ki brio ki bala yo khya hadu menta ngitip ru badan tang 100% lani tang saungut ne ki shispa ngut ki khamjur ke jingpang batang iwei lane arngut na ki shispa ki bayap namar kanika jingpang kabamot khandai phunriu ngut na ki shispa kimdon kam mi ki jing sumal henrika met hi kala banyale persha ya ki jingpang nang ni ngismu thu bakani ka jingpang kam dei satya ka ba penyap ya baro ki bayo ya ka jing sniu jo ka jingpang kalong ka jingpur state bat ka jing kloy banya bet para brio ya mentahi ka jing sir kam dei yo bangin yap na uniu khnyang jingpang henrei na ka jing thangan khnang mente lakam ya ka jing pur shikita kiba kham tolot ka bormet bat ki khlung khna la pentrei kam ya ka lockdown larangim pentrei kam ya ka lockdown kita kiba tolot ka bormet kin chudu ai ya ka mansem jongki kani ka lockdown ka balaya mentala arfusan sngi kandang beteng ngatrai hadu benai jun ngimla ban ong ya kata ngi ngin hab ban pet kat kum ke jingmi ke jinglong jingman jong ki case ki ba mi thamai kani ka virus ka penbor ya ka lockdown bat ka lockdown ka ban yai beteng kum ni da ki benai kan kta jur ya ka yo ka kot jong ka prothei baro ko wei baro ngi haban sange na ki kam ki jam jongi ka khai pateng ka yat ka yang pat wadi ka jing seng hiru ka perthai ya mentahi kala sange shipor mentelon syakmat dei namar kani ka daw kan bangin yo osnyo bafin yo osnyo ya ka jing ong bangin yap thangan hashwa bangin yap no ni virus balada ka lockdown kan nyai biteng kumne ngimla ban len ya kata dei namar kani kin ka daw ka balang ka don kam ban im ya ka jinget ha ka bakum kani ka por jong ka jing pat ka jing hiran ladang inang ban im ya ka jinget jongi nanong ya phi bangi kum ki banget ngin mi lang na kani ka jing tenju bada shisha kani ru kan sakut no balada don ka wei ka ba ka perthei kan yo i kalong ya ka jinglong shipara jong kita ki sendran jong jisu ngingim tip kum no kan long kani ka jing ya lenti handre ngila ban pentik na bangin ya kani ka lenti da ka bangi im ya ka jinget ringkat baru jisu kumno ngin im ya ka jinget hakum kani ka por jong ka jing hiran ngin phai shikaktin jong blai ban yo ya ka juba ngin pet ya ka shithi ka baning kong upol shau timothy kani ka shithi shau timothy ka long ka basok bha ban sngu thu namar kilong ki kintin jong ka jing gentu bading patha kumno ba u timothy ude ban sharai bat panya ya ka kenhun jong utrai ka ba upol ula pen khamti how timothy haglenong ka basan ga khot ka basau ter kaong kumne andre lada kanu ka riu kan thai kadon ki khon dani ki ksio to ai kinang ningkong ban pen i ka jing ru blai ya ka yeng la ka jong hi bat ban siu kliang hale ki kimi ki kpa namar ka ni ka long ka babha bat ka ba priang hon hakmat ublai hangning ishem bo upol uhikai ya utimuthi ka ei ba udai ban le ha ka be dei bat kita ki riu kan thai ki e kita ki riu kan thai kita ken ki batolot ki bala temen kita ki bam don mano ban ya rap yaki bat kita ki bam la ban kershan dalade yalade ki don kam ya kicing kershan jong ki bai pat ha ka be dei ba kicing don kam ka ba do bagaktin ka jong blai ka ong balada kini ki riu kan thai ki don ya ki khon ksio ya ki khon lani ki ksio to ai begini ki khon lani ki ksio kinang ningkong ban pen i ka jing ru blai ya ka yeng la ka jong hi
Kidai ban nangken ban pen iya ka jing rublay na yeng ka jing rublay barabor ka sedang na yeng compare pi long kumno habar ki ong kumno gibriu ya pi Henry lada kamwan ningkong ka jing yero na yeng kata ka jing yero baro ka pi yo na shabar kam don jing mod ai ruem kadai ken ya kita ki khon bagi ksio bagin siu kliang ya kata ka bagi kemi ki pa kila le ban penhe pensan yaki shu ka ktin jonglei ka ongkum ni haka dekhot ka bapra wang Henry lada unu ru sumar sukher ya laki jonghi lada phim sumar sukher ya laki jonghi uksio ukhon ya la ka jong ka kemi ya la ka jong kemi lada sumar sukher haka bi dai bagajinon kam ka ba haka do bar kham tam ye ki bedai hala yeng ula len ya ka jinget ong upor bar ulong kham sniu ban ye ubam nget ka ktin ka jonglei ka ong balada ubanget sumar sukher kadai ka kamram jong ningkong ubanget udon ye ki jingkit khle ba ka jing ba khle baunya shem ya ka jing don kam ka ba haka do jong kita ki ba la sumar ya ki lapen he lapen san ya ki de ben siu kliang ya ki hapdeng jo ka jing tlot bor ba ka jing mamla jo ki ya ka jing long temen kadai ka kamram jong ki khon ki ti ki ksio ban ya shem ya ki jing don kam jo ki hapdeng ka ba kum ka ni ka por ngadan ban ong baka kamram ka ba ningkong jongi bangin ya ka jinget kalong ba ki banget yarap ningkong ya kita ki ba nal ka jong ka yeng ka sem jong pi pet kemi yo don ki ba yeng ba sem jong pi ki ba duna ya shem ya ki jing don kam jong ki kata de ka ba ningkong nai pet shano what pat pet shano pin ya ka jinget ningkong da ka ba pi ya ka ta ka jinget ka ba pi onga ngai ja jisu ya ka ta shwa hayeng le bha shwa ya la ka jong ka yeng kumnu te phi pin le bha ye ki bri bana ba la da phim le bha ningkong ye ki bri bana yeng le jong upol ukren hangne ba ki banget ningkong ning shap ki de ban yarap ki de ban sumar sukher ya kita ki bala ki jong lada ngidon kam ban sumar sukher ya ki ba dei hala yeng wat la kim de ki banget hande ki ba hala yeng shwa ngi de ban sumar sukher kat no tam nei le ngi de ban don ya ka ju ka jing perkhat pamangi kum ki banget ngi de ban sumar sukher ya ki banget ngi don kam ken kum ki banget bangin yashem ya ki junun kam jong ki banget haka jaka ka ba phi don haka shnong ka ba phi don haka balang ka ba phi don phim don kam ban le ngai haka jaka ka ba phi don lada don ki banget ki ba don kam kita ki bala ki don kam ken bakin let but yashem ya ki junun kam juki bat ka ban le kum ta ka de ke ka ba uble shem sko bha bat ka de ke ka ba uble ong ba ka de ke jing ya ke jing he ka jong pi kum ta ka tin ka jong ble ka hikai baki banget ki don kam ningkong man sumar sukher ya kita ki banala ka jong ka yeng ka ba ar man sumar sukher ya kita ki bana ka yeng jong ka jinget para banget ni don kam ni shem iwe shushu ka tin jong ble ka ong kum ni lada unu ru banget alane ka banget ki don ki ru kan thai tu kin ya rap ki barwad ai bo on ban khia ya ka balang bakan yo yarap ya kita ki balong ken ki ru kan thai shisha hang ni ngi shem baga ktin ka jong ble ka ong baga de ka kamram jong ki banget bakin ya rap ya ki ru kan thai hapdeng ka bakum ni ka por tong in ya rap iwe idon kam banan ka ta ki ji shi para how try hang no be pidan tong in ya shem ya ki jun kam jong iwe haka jaka ka ba pidan ya shem ya ka jingdon kam jong iwe nai don pet chene chatai Henry haka jaka ka ba pidan ya shem ya ka jingdon kam kidon shibun ru haka ni ka jok jongi menta haka balang ki ba kham don kham em kita ki ba ruspa jong tra ya ki ba kum kita ka ktin ka khot bakin ya ka jinget kum ne ka ong tu hukum ya kita ki ba ruspa haka di ka perthai banam snowmeng lani banam kermen haka jing mam tikna ka spa Henry ha ublei uba ai kerhai hangi ki baro ya gaban pendan kam ngob ha ki kapisa ka penlong ni bangin kermen haka kapisa ka penlong ni bangin snow tikna te Henry ublei uong ba ni de pendan ya ga jing kermen tang ha ublei ba ya kapisa ni de pendan kam ken na ka benda kita ki beruspa kadang kita por haka bangin pendan kam bha ya kapisa ka chungi
ngin le kum nu amre bapikis da kapisa ngin le bha da kapisa bangin man kerhai haki jing le ba bha bakin long ki bala kloy ban ai ki bala kloy bin ya sngeolem keren be je kapisa ki bakin show yala de ya ga nong rem ba bha ya ka por lawai khanang bakin yo abat khak ya ka ta ka jing im ka balong ka jing im ka ba shisha na ka benta kita ki beruspa kani ki ka por ha ka ba phin pendan kam bha ya ka pisa jong pi da ka ba phin pau ya ka jing sabun jong pi ban ya shem ya ka jing kam jong kita ki bedan kam sedang ning kong hayeng ka ba ar haga balang haga jaka ka pidon lade pidang la phila ruban ai pat shiki wai pat wat la kilong ki basha jingai ru te henrei ka ban ningkong di ban stang shwa hayeng ka ba ar haga yeng ka jong utrai para bangen ka balai shiki wai ki wai pat lada pidang kot bor balai pat upol ukren kumni haga bede baka bat kita ki beruspa kaktin jong blai ka ong kumni namar ki don ken kita ki banget ki bada tharai baka jingru blay kalong kalat man penmentoy kidang mut baka ngi along kristan ngi along riu blay ngi wat yu blay namar baka dan jing mentoy ngi opisa ngi osba ngi ruspa hari kata ka jingru blay lem baka jing sohon kalong ka jing mentoy bakrao namar ngim shim walam ai ru shakani ka pertai pat ngim la ban dikit no ai henry haba yo jing bam bat jingkop dakata ngin snohon Shushu ka ongkom ni akal dikhot ka ba khandai ba ka ba shipo chung ka lunang ban riu henry kita ki ba kwa ban ruspa ki hap sha ka jing penshoy pat ka jing riam pat shi ki bun ki jing kwa brai ki ba biet bat ki ba pen snio ki ba pen jelop ki brio sha ka jing jot bat ka jing korjet namaru thi chung ka jing kinja basni baro long kata ka ba yets bai ya ka badon ki ba haba ki be la yalam bakla ya ki na ka jing nyet batla dong yaki da ka bun ki jing sosi phi kani ka pisa ka ba phi don kumo bangai kani ka pisa phila ban pendan kam ya ka ban ya ta ka jing da ka ba philong spoon da ka ba phi ai lani kani ka pisa ka ba phi don ka spa ka ba phi don kala ban pen bakla ya phi na ka ta ka jing ha kani ki sni gantu ya phi ki ba don to pendan kam ya ka spa ka ba phi don om bapin laj na ka jinget henry bapin yaj ha ka jinget da ka pisa ka bapidon khadu e ka ktin jong blai ka ong kum ne ha ka bai dai bat kinong trei jong ka balang ha ka lenong basan do khat bakhat nya wat kha fra ka ong kum ne kita kitmen basan ki bala sin shar bha to ai ba on yo ya yaki ki ba dai ban yo arsha ka buram hangni ka ketin buram kam damut e ka buram ha ka dai bangi ai ka buram rio ka buram hangni ka thobet ya ka pisa ka honorarium ka pisa kham tam kita ki ba 3 minute ha ka ktin bat ha ka jihikai ta ki temen basan ki briu jong blai ki badon ha ka kam jong blai ki dai ban kham 3 kam ha ka ktin bat ha ka jihikai kata ka kam ka ba hakmat e ban ra ya ka jihikai ju ki ktin ka jong blai sha ka balang namar kata ka jing tho ka ong menam khum shintori omasidap haba udang yu ban klur utau masi uba klur de ban syaro ya uba un bam ya utok ba bo klur kum joro ya kitemen basan badi no trai jongga balang kiba trai shitom mit patsni man pule ya kaktin man sngoto ya kaktin man samro ya kaji kai ju kaktin kum bakalong kadaya unong trai ban yo yalaka bainong kakamram jung ka balang hi kam dai e hakabaya dai baka pisah tika namangi ngisem ba unong tray udai hok banyo ya ka baino ka balang kinong tray jung ka balang kim don hang tu nagam taka pisah ki don ya ketika kam namar ketika jing khot jongki bat hakata ka kam ka baki tray nakabenta ka kerteng ka jong tray ki don kam ka jing kershan Pakajing kersan kawan nakita ken kibayo pdiang ya kajing kerhu na kajing hikai na kajing syakri na kajing kedau ka bakanya bensim ka bakiki ai kumta ka kamram jung ka balang kam dei e hakabay dei baka pisah tika ka balang kam dei ka social welfare institution dan ni kanu ka group ka ba wanra ya kanu ka banya shem ya kajing don kam ka bahakado em
ka kamram ka ba khamat jong ka balang kalong bakan bat scam yaki jing hikai juga ketien baru ban hikai shai shaki bangen yaki nongilam jong ka balang de ban sio namar baki trei ya ka kam ban IT yaki jing hikai jong ka jing rublei shaki dukhot jong ka balang compare kalong kumno ka perthai bat ka ong kumno hiru ka perthai ki nongilam jong ka balang ki de ban penyos ngeu om tang yaki ketien penjai jai Henry ya ka jing hikai jo ka jing shisha klem tingkai ka balang kan tip ya ka mon bari ka surjong play haparo ki ayom jo ka jing em naki nong ya lam ka balang ki nong ya lam jong ka balang ki em ya ka jing jong ki hapdeng ka bakum gri ka por da ka baki penyos nyau ya ka jing hikai ka ba shai kedar jong ka ktien jong oblay nganget bagani ka ktien ka wan ra ya ka jing shai bat ka jing shampang ya pi baro ki bagai ki basngap nganget baro na preng jong ngi em ya ka jing hapdeng ka bakum gri ka por bat ka ayom ngamla ban len ya kata ka jing ai man sim jonga kum uwai na preng jong pi kalong to ngin yai beteng ban le kum ta ublay un kirkhu ya pi amen